Na Rympei U Newsroom ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka video na headquarter jang ka Congress kalau pen I ya ka jingrwai jang ka Vande Mataram a Independence Day kala Shah ben bha haki he jang ka BJP Karnataka ka balabu da ka jing ujor per Shah ya ka he jang ka Congress ka Sonia Gandhi ha Urwa Police Station ka BJP kala kynnoh ru ba kani ka jingle jang ka he jang ka Congress ka dei ka burom ya kani ka jingrwai ba tip ru kum ka national song akabala yu iru baya keren ki he ka Congress haka por batem ya ka Vande Mataram ha New Delhi u MP jang ka BJP u Manoj Tiwari u la benro ya ka Sonia Gandhi u President jang ka Congress u Mallikarjun Kharge but u Leader of Opposition u Rahul Gandhi u he jang ka BJP u Shahnawaz Hussain u laong bakani ka day ka bampoy perkhat kat kum ki video balapur la kynnoh ro baka Sonia ka phapan sange no ya ka jingtem ya ka sur Vande Mataram hadin katukat ni por ban laj ban tem ya ka ni ka sur baroh na do bastang hadu ukut